Kajingbom dan jingkit kli ke sorkar jela ke di kedau ke bapelong iki menderi ban yok rung lait lan hakat ke bakimon la ke long hasar ne hanong kendong ya ke baki don nakini ki brio menta ki belas ngau baki la long trai batru ban pen ibor ki bubun kiliang namar ka kti jongki judon ki bajuya da ya ki de ke baong baki de ki brio ki badon ya ki kot kisla kum ka epic adhar bat ki de ki nongsong snong kari India hakini ki por ki pamenta ngila nang yo i bakini ki mender kentup ki bar jela ki bawan klem kot klem sla kila nang wan ban buhai snong hari khasi jaintia pat bakila nang roy pat kani kan wan ra ya ka jingma ka bakraw na ka benta ka jingsngo long trai jong ki rit paj hala ka jong kari na ka jing yo i ya ka jing yo rung lajlan ki bar jela syakani ka jela bat kumjuru ka bakhamma kade hadien ke jingkendang ke sarkar Assam ya ki menderi ki basyong basa bi an ha kate ke jela bat ke bala pat ban bu ya kini ke jela ha ke jingma namar bakade ke jela ke badan marjan bat ka ha ka bana kaliang ki mender ki basyak kendang lala ban saki baki ladep bandan ki bapai khamat bat ban persang bandrung syakani ke jela kumta ban chu sngo tho kai ke jingpen kre pat na ki sang balang la yo bani kren bu samla lombok star marngar presiden ke khasi students union KSU CEC ubla pen pau ya ke jing sngo kia halor kani habai kren halor kani kamat kata ka arp khandai trek unaitung arjar opsan usamla lombok star marngar ulong banaga jing yo rong laitlan ki bar jela shkani ke jela ka long ka ek ka bama bagi jingja ki bla jaw snem khat khandai spa nyop khandai bat khat khandai spa propinyo kinla ban wanja biang bat kani baro kandai namar ka jingbom la ki nongsen shar ban ranra ya ki an ban yada ya ka chat ban rio Kijak kisen kila banyalam syakta galanti. Namar pipek kajeng yubat ki kamtam kisang balang paper ke bateri bak wujudpet ya kajeng song sengan yo jai beriu ki don kajeng song siir bat kadai jeng kisah ya kajeng wan curung pipriu na soba. Bat pipek du kajeng yurung lan ki kharmang la akaba ngisaki la kapor spor wat dapat hakabor ngisaki kata. Tinggal sngoba usnem khat khandai spa nyu khandai prapunyo hila wan je biang sisisin tela ke je biang kum ki snem ngai ba kidak no sau kendon ki kan rum kan ram kan mi bat bakhat du kharwai ni haban ongi ki sawan long bat ke pelong pat ki samlaru ban repeat biang ya ka ai bala je bat ki ai bala de ble ki snem mam swang snoba tulis se kadai ka jing feel na ki nong sensar babat lo kap sensar tang kamta na deki pau tali kisnam bagi pecamala bang semala setiap banwara kaan kabanyada ya kecelaw ya kejat bendu ko nginam la aban len teng kerteng kum ta kinong wat kam wat jam chne tu teng suki buski kini sekolong kinong snong menamar ba kaan banyada ban pate la kam dan kum ka seng ngidap ta kajing sokhia awa ngiyu i ni kajing long cuman kamtam kajing jelai ki beriu na soba na ka por sport ka jelai chungi ni la i nuksa ka ik belajia ko asa ba ka sarkar menta ka i ka long akar sefa kan kendang ni ki menderi ni yu i du lomba kilat patai kebor ka pedeng itu tu kendang dan perang ka sarkar sa mita besak pi an tu ni kumba arspa kali tam i ka bot ban pet buat sport jalan kalan bedon ka ILP tenrai ke jingkeli kalong kecela cungi bom don kanunu ka an penyata nunu baca berte akam kita tak masau ko syarki wasap kecela cungi dan aliang juga senghi ngijai pensngo mat ni juyai kran na por sarkar ba ki an ki bakran ki de banjilong kajing dawa ban petirkam ILP ru sarkar kade banlong simkhia man budien na ka sarkar kami tenrai kita borok ngi ba ke su sakut kabangim tip la ke sarkar jala ke kebudin hok ne ke pat kidau ba ke sarkar dia kamla pan ai ti a tieng sngo ba rada ki ani kimdon ke jingmen sau ke ap ya ke jat pentu ya ke jala bro ko we ke bakongsan kalong habo pat ba upha ya nur ye no balong kita kinok sensha kinong thoan ong nong thoan ki ke ban thau ki an ki ban yada kewara ki polusi ki bala pantai pan bahaya ke jala Andai kum bekalong i ba balingim don kam kita ki kampan roiru don kam mandai bagi pajba usania ba ulajit ki ka kamram ki banne kita ki mati kalong masna ki ya tela
kajing pha balong kino tho an kim chna ki an ngasngo ba kalong le nei kata kajing penkup di kemuho ba pai ba penkup kata kapelong kapel sapelong lu hadu kena khidmat mta ba kajala jungi di kajala khidmat hi kajala jungi teng i ba kala su jam nu su palat ting ngasngo ba kajing senjam sarkar Assam kasim kadai kenuksa ke me khaya kacim kam ong bakale don bor ndai baki nong sa bi an gidon ki marong bi an gidon sarkar katon ko hok banle la jong kam na lor kataw lo ong ru palada ka sarkar ka pentri kam ya ka MRSSA kanu mentoy klem da don ki kerdap talasi ki ban la ban pet perman ya ka jingrong jingmi ki bar jela mila don ka an ka bangitip kum ka MRSSA na tusnem arja kan re ni yoyo jing tip ru ba hana ba penterlap ka sarkar jela kan la pentri kam ni ki ya MRSSA ki sunong kita handai na leng jo ka sang ikran ka basah lada ki khadop kemyeng kamdon jumut kata jeng petir kam ka MRSSA nawan ngimla pantip menu to bure urung buat wan le usidi ngiyakran ya ki an ban cek ne ban pitngor ne ban te la kam swab kan ro ngikram yakran ki an bakin ong ba kentri kam to bure ura de bro tingus ngo ba ka sarkar ha musu thu tilada kata ka MRSSA pentri kam snong i thang ngo ba liang jo keseng ikran ke basai ba kamdon jumut lari khadop kemye ni dawa ki khadop talasi dawa ki an ba beriu samarung ki hap penting kena swa ki wan le yu bisa ka no sngi kita ki an ki ba klan ki ba kum kolong ka beniat trong ALP ya kata ni kwa ni terang andai ya ka ba mentang ngim la su thau la ka sarkar hangnu ka yang ba ki kita gilat singada ba ka sarkar kala sim ni i tang kata ka notification ba ka ai ka jing tha sama ni district balong pet ngor ndai ni lapan ban ba dang yu bat mender daki sengbarang bani daki bor ka an ka jing kli golong hadu kanu bat ka sarkar ka sim serius ne ka kam ni la yu i long ba ka notification ba permit ne liang ka sarkar jala ka bla tha bat ai hukum ya ki DC ki SP haman district per po jala to ko andrei hamadan te ngim pat samai i ba kadon penuka pakam ko pa te ngasngo ban ong kum ni tangka kot ban hukum kampat biak dan kam beri de kakap dan kam pekin ken mi samadan kita ki bor ki ba sarkar ka de benbu nang ba kalong ka jingan ba jingada te hendrai kum bolong mentang i ba katla kalami tu hukum ringam pat don kanunu ka jing ui ba okila penling kita don jaka kita cek la talasi makila khanra ngakum kita tang padi ti ngan ong kum ti kum kaseng ngasoban ong lada ka sarkar ka su permit tang ta ka notification ru ngi ya peteng ban khanra ka sengi ngi lak tha ki dokot na kalen jung prinsip ban kelong pengor miet bat step ban up bat dikisni ba da labun mayu ban paino cek jala asam buri mo sorong pian spo jala ka jong menteri belang ki ong bagi jen ta projek repair ka sarkar ajar apau ka awada e ka an lamba ka tanat jong ka lebor spong ka an junginong bala bat ngilalap ya tu ka an lu ba khem parking ngila tarwan sarkar banang panbaha berjana yusu itu ka an lang badan ba kata ka jing dan gunai ko penkheng ba kita beri wana sabar ki ban biang ka ta ka jing khmi benia nak ta purification nak jala kiwan maki handai hau cha pusau kila pas biang apo ka jing darba to an rai wasosik menta hadu mental ajan cisnam ba kata ka jing penthamai pen bahasu ta ka an tu kam samlai kan poi sunu ba ka sakut hangnu ru ngim tep tingis ngau ba kini ki ibor khot ibon kumba ka sarkar ka simsting te sarkar kalong hisa ka don sa ka ta jingmut ka bakhot ka jing sokhia sa kini ki ibor khot ban te lakam ban parking ngas ngau ba kadai ben sim khia ba kadai pentre kam mador yaki an don paru kum kaseng kham tam ngi nam song klikti ngi nam hun bat ka jing terekam ba ka jing yai kandang yaki beriu ki ba warung bian sepo ko jala cungi kan yep teng na kasi ngi ngi nam la ngi ban thau ka ka an dai kum khmi nanti ba ka sarkar ban thau ka an dai ka jing terekam ki isu kan jing yai pengot rong ka kalong ba ngin yep teng ngin chong that la ka dai da ka nunu ka retiru ki kam pen roi hot
Kanunu ka jala ka don kap. Pada kicing tiang ka jala jungi. Hajangka bakan bun te ki kam kon roy bun ban bar jala wan song bi an ko ka jala ka jungi. Haba ngi la persu persang ka por ban bu dok ndai khaduk ni hap tang ko bor juga. Tidak ke sarkar ka ong ba kalau bi an da bu ngi kaki isu. Ai ko sarkar ba ka an ka kan bu. Itulah kita so badan babat ka an kimle. Nak liang ko seng sa simpat ki be pat sinjam tu. Yang bang penting kena apa ki periu no sabar kimle borjo. Rong sahu spok jala ka jung. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi the office jo Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya